Da ka jingjop yn leit noh ka Portugal sha ka World Cup. Bad ka England ruh ka la leit sha ka World Cup lyngba ka style. Bad hooid paralok, kumba ngi tip ba mynta ka miet yn sdang noh ïa ka World Cup, ha kaba yn sa plie ïa ka jingïalehkai ha madan Mexico, kaban sa ïalehkai da ka South Africa pyrshah ïa ka Mexico. Bad haba ngi phai na ki jingïalehkai friendly match hapdeng ka England pyrshah ïa Costa Rica, ka England ka la ban jop 3 la 0 kol lyngba ka gol na u Rice, Gordon bad u Watkins. Ha kane ka jingïalehkai u player ba dang soi thymmai ka Barca, u Gordon, u la lah ban pynbuh kawei ka assist bad kawei ka gol. Katba haba ngi phai pat na ka liang ka Portugal, ka Portugal ka la lah ban pynliem 2 la 1 kol ïa ka Nigeria ha ka jingïakhun friendly match. Bad ha kane ka jingïalehkai dei u Fran Conceição bad u Pedro Neto kiba la lah ban thep ïa kitei ki gol. Bad mynta ka miet ha ka por sdang ïa ka World Cup, yn sa don ka jingleh pyndonburom kaba kyrpang ïa u Pele bad Maradona ha ka por ba plie ïa ka ceremony ha Mexico ha ka madan Estadio Azteca. Ha kane ka madan u Pele bad u Maradona ki lah ban jop ïa ka World Cup ka jong ki. Bad kane ka madan kan sa dei ka madan kaba nyngkong eh ban host ïa lai sien ïa ka World Cup.